nakashiti banengkong upatrus kalenong kebaar kerkot kebaar dubasan kendai hidu bakadar. Kum ki kenlong badangka to trangi kadut mensiem kabasngur kenang ba daka pin nang san syakajing penim naba pilio oman ya kajing subon jong utrai. Tawan syau trai syau tau mau ba im ya bala kentai di kibriu henry hakamat jong ublay ulong bala jiet bad uba kordor. Mat kum ki mau ba im tolong mapiru ki ba tai hakayeng ba kenja mensiem ban long kakenhon ling do ba khuj. Manjarwa kajing kenya mensiem ki bau blay upadiang hun lang bau Jesu Kris. Mapipat pilong kajai ban riu bala jien kajai ling do bakenja mensiem siem. Upat ban riu bakhuj upat jong blay ba pindup ban banai ka kam badon burom jong uta bala khot ipi na kajing dom sya kajing syai ba phala jong u. Menshua hem shem la long upat henry menta pi long upat jong ublay. Menshua pim shem la yo jing isen ay henry menta pi la yo jing isen ay. Ko ba ye nga kerpat juri pi kum kinong way bat kinong wir wan ham. Bat kiar na kijing kwa brai kado ki ba yale thma persya e kamen sim jong pi. To em ka jing em ko babha padeng ki gentle ba kum ta la da ja ba ki kino snew ye pi. Kum ye kinong kamba man kindob yo i ya ka kamba baha jong pi pat kin pendan buram yaw blay ha ka akher ka sngi ka ktien jong utrai ka sam ka bashi spa tawan khmat utrai terwai namar ka jingkemen to risa da ka jingkemen ha utrai ko perthai baro to shakri yaw utrai da ka jingkemen tawan khmat jong u terwai namar ka jingkemen. Tawan hakmat utrai terwai namar ka jingkemen. Totip bama u utrai ulong ublay. Ula thawe ngilong ki jong u. Ngilong ki pa jong u kilang brot ka kenhun jong u. Tawan hakmat utrai terwai namar ka jingkemen. Torong haki kerdop jong u da ka jing aingu bat haki phalau jong u da ka jing ruai ro. To aingu ya u bat tukar kui ka kerteng jong u. Tawan hakmat utrai terwai namar ka jingkemen. Da shisha ka no utrai ulong babaha kane junam ka jing e ba isen e jong u ubat juban pateng la pateng. Tawan hakmat utrai terwai namar ka jingkemen. Ka jing pulena gospel bakhoy kat kum Markus kalenong ka basipho kat khot saw pun riu hadu basan puar. Kat bau Jesu dang mi na Jericho lemat kisun ran jong u bat upai ba babun. Uber Timius unong krong ba matla ukhuon jong u Timius ula syong harul enti bat habau li sngew bo de Jesu na Nazareth ula sedang man perta bat ong ko Jesu ko khuon u David to isn ayanga. Bon kilai ken het yu kiptha ba un sngam jar henry ula nang kham perta jam penban ko khuon u David to isn ayanga. Teu Jesu la sange bat ula ong khot ye u bat kila khot ye u ba mat la kila ong ha u wat kuslai yeng joj khot ye pi da ka ba beret bak yala ka jangkop ula yeng joj berlawan syau Jesu la ong ha u pi kwa bangan le ayu na ka benta jong pi tong mat la ula ong ha u ko na hikai ai ba ngan la ban yu i badu Jesu la ong ha u khilek la kalenti ka jinget jong pi kala pen ko ye pi te mar kom tahi la ban yu i badu la buat yu hakata kalenti. The gospel jong utrai.